Unong yalam ka Voice of the People Party badairu UMLA ka nongkrem uba Arden mela basamot hene kasngi ula pensyai pat ba habayadei ba kacingkren jong u penursla habayadei bikila pathai khubor kate kajing pensyai jong u kade hadin kajing ya kendo bakinong yalam ka MEPA henen kasngi Fi kaban kong nga so pan pau ya ka jing so ka bakrao ka jang ya ki nongalam jong ka Meghalaya Editors and Publishers Association mo ki ba lakloi bangin yo bangin kendo bangin kren hadin ka jingmi le se ka bangin la banong ki khobor ki bami hadin ka jingkren ka junga hakawi ne ki jinga pat ba apo penusla habedi bat ka jingkren ka junga ya kita ki khobor ka ba lese nagala pathai khobor nagaleng jo ka Shillong Press Club ki lapan pawi ki jing sosi bat lese ki bala buru ya ka jing dawa bang di ban panma naki te ngelayo ni keren yo ban penshan ya ka ba ni kum ka party ni dan bat bali ni keren kum to ha ka to ka jingalam tingala banong ba ka jing kedu ka jinga bat ki nongalam jon ka mepa kalong sha ka ba sengutna ka ba seso ka ba ngalayo ban penshan ba ka jingkren ka jinga ha ka tu ka jingalang pai ba ka balong hapo penosla kali ka jingtmu ban penshai ki pai ba ngalapan pauru haki bangin don kono ko jingtmu bangin kren persha you know ngim ko aru bangin kadokti ya kono ka channel leni ban single out kumbong hakten pareng Henry ni kwa ban pensha yo pai ba namar ka thong hi ka jing kalong ni kwa ban pensha pai ba hakimat ke babon ke bangi ni kren ni le ban pelong jingalang ni pensha pai ba ni kwa ban wan ra ya ta ka jingkala te bat ni smuthu ru ba kan ka jingal ti ka jing kanom long ka sup kanom ka jingal ti ka nen ha ba ni persha ka sarkar nen ha ba ni persha ki seng ki ban ka sarkar bat ni smo ka de ka kamram jing ban kadoliti ban pensha ka jimut ka jupa ka pai ba bu pai ba udon kam banong uba start upai ba udon kam banong uba sian bat uba smuthu ban bishar ki eki khobor ki bade bat ki eki khobor ki bamde ki eki khobor ki bishisha bat ki eki khobor ki bam shisha tamata ta kamen sim ka basu khyang ni kwa ban penshai ka jimu ka jipha chu pai ba bat ka jingkren ka junga nga kren ru ya ka rukom long ka jinglong ka jiman lani ka ta ka tren ni oh ka te phareng ha ka perthei par ko we ni osno Hakari India ni osno bada ki wiki jelali teng wat ki news channel ki kren persha ki pen pa persha de bangi ni pher ki we pa ki news channel bat kadon ka jing kan thole se rei hangi haka banga kren ka to ka sing na pen pa ba om tang ki wiki ki rij ka perthai la ni Hari India wat hangi ki don kita ki fake news bat ki fake news kabamot pa ki pai ba kan hapan smutho ni kwa ban hikai ki pai ba bat ngad ong ru ba hakiwi ki jela ki siur bisa ban pin mi khubor ka kentin ka banga penon kam hang to ko ki don bat a bagan dalong kumta ka don kam nomar tayu pai ba banu basta ten maka di ka kamram ko ji mendangim la bangin shi ong bat ba ki khubor ki bemi kin shukut no kum to namar ni suthu ba ka nuko khubor ka bami ha ki pai ba ki yo ban puli la di ka khubor ka bailam bakala ki pai ba kin sha alam bakala tan ma ka tarangi ngim ko ba ki pai ba kin sha alam bakala ki khubor ha ki kom ai khubor ba ni suthu ba ka kini ki party ki berana kaleng ka sarkar lani wat ka sarkar ki pai khmat ya ka jinga linti ka jing ba ta ka jing kala ji ko por bat ngangit ba ki basngap ha ka tu ka sngi ka jing kren ka ki osno sha bangi klem ka loi no ni klem ong o baro ki lat pathai khobor ha ka chala ji lani kita ki ni klem kan tho kita ki mainstream media ni klem kan tho no marhani kam don tang kita ki khobor ki bejudon pro ka ta na ru ki por sha ki lami kham ta man da ki lami skin ki private youtuber no ki ba phem na ban khamun la ban lung khobor la ban plak khobor te ka khobor ka bakum no kan ni show pai ba tengi na marga takadau ni sore kamram jing ban hikai yu pai ba ban educate yu pai ba baru nganget balara ni sim ye kani ka jingkren ka janga kum ke eke ke banite kan long ru ke eke ke ba bha lare ki nungalam ki badon ha ka Shillong Press Club lani ki badon ki la pathai ko bor ki sim ye ka kum ke eke ke bante nganget anum don manu ki badon ha ka la pathai ko bor ki ban ong ba em kum kata kamdon dan ha Meghalaya kamdon
phemla ban nujo ri ngai khria ba kiwi ki jala lar kala don ha kiwi ki ri jeng ka parthai lar kala don ha ri India ba kiwi ki jala le se kala ban poi ka por ba kata kala ban don hami ta ka sokar le se kala ban shimi ki sen jam ki lat ki linti kumno ban penen kam ya ka por ka chiki kala du bakan poi ka por le se pa ki lat patai ka por kinum no chu ban keren persha ka sokar namalar ki keren persha ka sokar le se kinum yo jingrap na sokar hakadur jongki advertisement mo ki jing pen bana pai ba ki belum ka jing kersham ya ka jing trei ke jongki te kan poi ka por ka ba kita ki bam tho persha ka sokar ki bam keren persha ka sokar kin khamyo ye ke advertisement kin khamyo e ka jingrap ka jing kersham ka sokar bat kita ki bam tho kan ye ka jing keren jingi kan pen perkhat ba wat ya ka sokar bakan hap ban perkhat bangi pai pa ni star ni bisha bat ngin pe lagalong nagaliang jong sokar lagalong nagaliang jungnu junu bakinum penon kam bakla ya kilat pathai kubor bat bakilat pathai kubor kin perking kin pek baka eki ka kubor ka baki ki anan ni skma kanong ka bante kanum de ka kubor ka ban yalam bakla nomor ka jingyeng ju kilat pathai kubor ka di ban aga jing tips ki pai ba katar ko de ka wi ka jingrap ka bangi ni tre ka bangi ni te kam ni tang ka kam ka jingi ki seng san perthai ka bangi la pan pen bhai ka jimu ka jip khat ju pai ba andri ki la pathai kubor ki don ni ka benta ka ba kraw ban sandur ni ka jimu ka jip khat ju pai ba dan mar kata karau ala yo pen snow haki no yalam jo ka mepa bangim don ko jingtmu ka bangin thau persha ino na preng gila thai kbor ngim kwa hiu kam dika kamram jingi ban single out dan ban kedokti ya ko channel ndoi ai ba ka e ba mi na ka to ka jingkan kan pen perkhat ini kumnu banginum ailat ye ki khbor ki ba kum kita bakin ja bakin mi haga jalla ka jingi baka dika kamram ka jingi ru ba ni ngin hikai ki pai ba kam deka kamram jingi bangin kedo ya ginu ndrei ngin chui kai pai ba khana bu pai ba bu puli no khobor un pin sung nong re kan igam dita ka sin ka ko ka banga nga kren haki snem ki bamen chwa ngala ju pin pau na ju ngi ki pai ba ba phi puli ya ka kot khobor phim dei ban puli ko ba phi puli ya ka kot ba la ni ka kot niam phi puli phi ngai pe phi don kam ban pin sung re phi don kam ban ti ya ka tolong nang nu ka ni ka khobor ka wan namar ka ngi i ya ki ni ki sin kam tam ka jing khlan kadang gawe ke jingja ke barang kendiat banai ha ka kadang gawe ke private youtuber ka ba plat ya gawe ke jinglang ka bangilong po range ka but kai ka ba jahadin jogata ka khubor ka ba ki plat kalakta ya ka jing snow ju ginong lam snong kalakta ya ka jing snow ju ginong snong to ba kalakta ru yang ni kum ka party ka ba ki priu ju ka party ke jingi ba kinong lam snong kin ha ban ai ka khubor ban penchai ba kamlong kum ba kami ya ka khubor telarani ni snap ikini ke ya se pai ba ban chai lam bakla te da ka jing kren ka jingi ki pai ba bakin long ki pai ba ki bastan banang ban bisa ngangi kan yarap bo pai ba unang ban bisa but na kwa ro ban ong ha kan ka por abangi ni kren ni ngim keno ya baro kita ki khobor ki badan ni shu ai le se ka kenja jing mahami ki pai ba bakin sotho ka jing pen shai pai ba bakin sotho lupa but ni kwa ro ban ong ki pai ba abangi kren ya kan ni ngim tho pat ban ong bangin pen shur ye ki pai ba bakin shur ye ki la pathai ko bor tang bakin siam ndi bakin shur lani le siam ong namar baki kren persha lani tho persha kan don da kur kom pakhat ka pasniu na ka liang ki pai ba ye ki nom tho ko bor ka tar kam ndi ke bangi ni kwa bakan don ki pai ba ni kwa tam ki pai ba kin tip ka khubor ka bakum nu tang kata khana baki pai ba kanum sha lam bakala ngim kwa ba kan don gun kur kom pakhat baki pai ba kin dom no le si namar ketika kamram jengki lat pathai kubor bagian ai kubor ketika kamram jengki ki bapuri bat ki basngap bangin pension nongrim ya ka kubor te le se ketika kamram baru lada kalong ka badai nakaliang ki beri ki bapniat ya ki media house la kalong ki editor la kalong ki publisher la ni kalong ki moh ki be don ka banta ban ya trai ki reporter bakin sungthu bang kani kadi kaba ki pai ba mata kin bisa ka khobor kaba ki ai ka khobor kaba ki tho te kan penlong le si bala dadon menu menu ki bidan dakor kom perkhat kaba bakla ban yalam bakla pa ba kin hapan perkhat arsian nang niskmat khnang ba ka eke ki bangin le la kalong na kaleng jing tum ka party le ni la kalong na kaleng ju ki la pathai khobor ngin le ya ka eke ban te ya ka jat riu ngin le eke ban te nam ta ya ka jimut ka ji pakhat jo pai ba magari ka kamram jingi bangin kren ban pini ban ngingit ba lingba ka ne ka jingja ka bami le se kan pen long ini baro bangin don le jingit kli manga tip le se ngala banong
onum don menu ki badan hakala patai ko bor ki ban not ban ong ba em kam don phini ki nong tho khobor ni tho be ka badi ban tho ngim judon ka jing sha liang ngim judon ka bakum kata ten re ai ba kani kan pen perkhat ni kumno bangin ya nang ni skmat hakikam ki bangin ni tre but kanong ka jing ku om na ka ta junu junu de kanong ka jing ku nam ta ki pai ba ki ba shane aki khobor ki ba kiyo ning ba kilat pathai khobor but kan no ka burom nam ta kalat pathai khobor ha ka jala ka jungi ba kanum don ken ka bakum kata le si ba khanang bangin nam sharp ni sri but ki wei pat ki jala ki bana ka India but kiri je ka pathai te kan ni ka ek bangayo bani kren but ki nongalam jong ka Meghalaya Editors and Publishers Association but nge ba nang ni shakmat ki kiam ki ba ngin trai kum ka party but ki jing shakri ki ba kelat pathai khobor ki lam na kan no ki ba khamba but ru ngala banon ngam don kan ko jing thu ko basni le singala mandi way ni ki mandi ki ba smoke ya bahaya ka jing ka jong ki brio ki berada ki kam jong kalat pathai khobor ngathai ki parok ki bedon hakilat pathai khobor kinum klen badi ba arden ubalara hadu RC ne ka jing e jong ki po assembly manga sotho e ka jing e ka ba ki kando te na makata e ka bangi kren kam de ka bangi kren da ka bangi thus ni ni no bat kam nong ka bade ru le se le kita ki nongelam ki bedon hakilat pathai khobor bakin sotho bakalai ka to ka jing kren ka junga te ke ni ka nong ka jingkwa ka junga bangan pen shai shiki pat ba bat shiki parlok ki bedon hakilat pathai khobor mana kaliang ga jong baden kam dei ban ong banga keno ya baro kam sina don ban ong ba baro kita ki lap pathai khobor ni ki penmi khobor ta boyo sa kam dan bu bata hari ka jing kai ya ki bakum kita ki jinglong ki jingman ki baja ki ri jong ka pathai hari India ban le sia ka jala ka jing